babir buareng tem nongilam ka kenhun ki noi kai kontrak ki bosong ki Ahmad Sekretariat hadin ki jingsha pen pthai da ki bom le er pensat khaman uloong ba ka sarkar la da ka kwa ban sage no ya ka ji ki ka de ban pen biang jingtho ban pha rung kam biang ye ki habakren skilar pthai ku bor babir buar uloong ba ka bor pnya district bat ki pulit ki lapnon kam baklai ka bor ban set terga se ki noi kai ki bodan na pedeng jungkiru ki ba armen halo ka jingkili ba wan yalam lang ki khna ha ka ni ka ji ki uloong ba ki khon ki kwa ban yu i yokpa ubodan menta la da ki tayo ha ki ji ki ban yu rung kam biang ngila syong baru sikatala cibnai hapo sebelas hajan mot kyang nong ba taka sarkar jongi kamyo i nisha perbalaci assembly perbalaci session roki ai dang tu ngila percang benthau kilat ben pentip ya jing da diman ki jongi kimdon basngap tekumta abangi syong baru cibnai hang terum don ba pensngap te kapenlong yangi bangila sim gerai bangin wan chong hang ne hakmat jong ka sekretariat khnang ba habangi blok kelenti ka kali jong ki kan ya nagamet jongi takini thu bangi dei kinoi kai kontrak tang kata ka dei jing thu jongi kani ke jing le jong ka sarkar jing sak ngem dei bangi le kelut ngila pentip akar kom ka biang ba nadu khandru trik aka assembly ka bakhadu e ngimut ban le ka peaceful march satisha assembly ha te ka board district ong yangi bomsha tingi kongo dan nakaliang jonga ka tugas ngi ngala ong shai bakani ka de ka sin ka bakhadu bangin tange trelang berkaan lada ka sarkar kan nam le ai na ka benta ka jing bah jongi to layai kapor hakalai potrik ngila ai jing tho chief minister ngila ai jing tho sa kiwai ko chief minister lakman ramboy bre education minister ngila ai jing tho chief secretary ngila ai jing tho sa ka bor district ru baraka point ka ba fra ka bangi ngi donang tu nge bu por ka sarkar nyos ngi padai ben le ai na ka benta ka jing bah jongi te hadu menne men step ru kamdon te ka penlong yang ngi bangi lami nang tai ban syong hang ne nang ba ngin yo ke jing kimat jing dawa ki jongi kerkum ka jing kran ka bana sabar na ka bangi asno leng ba ki media kerkum jing kran jong lakman ramboy laong ba khang jing khang sunton kata te na kata ka pensat ya ki babon balang ki pernai kai yang aku nong yalam ngi yakhe da ka balenti ka bajai ngi le da ka bajai hanrai ki pensat siai ka don jongi kat ban penlong yang ngi bangi haban tur Indonesia khmat jong ka sekretariat haswa bangin me nang tairo ngila pentip sake board district laong ba wat le ai ka bas new ayangi namar bangi rengkat bangi kidon kinoi kai kibala armet kidon ki khon kibala wan sanran yangi namar ngila ja de kibna na ying te nakaliang jongki kilawan ban ai man semingi khamtam yang ngau pa dengan lay thu lepai ka taong bakidon ki kon wat le ge basneu ngila ya dang tai hadin ba poi hang ne junction kaladon ke jing thang bom pan kaler pensat khmat yangi pomta ngila tur percha bat ngala poi hang ne mar poi hang ne ngakalon no te sngo ba kadon ka jing sat hang ne te nganamut ba dei jing pangi parit ba te din ba kidon ki ba wanra dawai ong phakalan dapai kadon pat de kadak mong hang ne ong ba kata kadai ka ba ngalap ken te nakaliang jonga kiladon ki doktor ki ba wan ai jing mut ben ai treatment nakaliang jonga ngam pediang totip pala da GIA nga kadai ka sarkar government ka MDA government ne ka bale sniu persya yanga nganam sim kenu treatment namar bangalawan hang ne amban sim treatment ban pan kam nagbenta ki fras pangut kinoi kai tat lada kila ai ka jingtip ka order ong ba wan ikai school man uai poi nai kai ngin saweng noi ka jingi ki andra nginam don kam dawai nginam don kam treatment ai re andra namar mi ngiwan hang ne ban dawai ka hok jongi ya ka kam ka jongi khon jongi kilawan kumbang ngila don ka education mental sibnai teki khon kila kwa banyo i yokpa pula chong sabar nasionong berkamtam cai jaka bajingai teki phone yang ong bapangi kwa banyo i f1 ngadon hang ne teki khon na bakiwan ki khon hatunga la se ban khang tendang lawan ki khon ngalay thu ya kata ka jingwan jong ki khon jong ki kemi ki ba armet kamtam kini ki noi kai ki ba armet ngalay thu je ka bor district man ne ong ngila don lang ki khon wan le ai ka bas new te ba ma ki chat kum ne ka long ba mana kaliang jonga ma ong sai ba ka de ka jing pen khain ka jing le ben ya ka hok long bri man bri kamtam ki klung khna ki badang hapo ka arta
kade ke jingle haras ka ba seba palat jong ka sarkar kamtam jong ka bor district